Keliang napo search long jengi lasaki ya kilum Himalayas ki badan hapo kari Nepal. Ki video ki dor ki balaya share haki social media lapin baki pai bakhasi kilio ban shandur ya ka jingyo ya kilum Himalayas ki balami hakate ke jaka hadin baka jingsha cho kilio kimshem la tablot ya kita kilum. Ka jingyo ya kini kilum Amju kam dei nang ne na po long jungi hendai dei tang teng khat dei tang teng teng lala ban saki bat kum ta menta sa shisin la saki biang kine kilom Himalayas ki dan ka jingyar ka jingjrang ka bahado arajar sanspa kilometer kata ka bamod kisdang na kari Pakistan bod kari India Nepal Tibet bat ha ka bakado hapo kari China kumta kini kilom Himalayas ki dan hado kembal live hoteli kilom ki bajrang ba hado kata-kata bana pedang kita ki live hoteli ulum Mount Everest udai ubajrang do tam hap perthai baro kawai ki scientist jangka perthai ki laang ba kini kilom Himalayas kanang mi ki sngi ki por kinang jrong sho namar ka jingki jangka kendau ha kate ka jaka ha ka baki starot bnia ki laang man usnam kumba CNC une ulum ujrang bet ha kate ke jaka bat kum tak lempep ha kawe ke sngi kine kilum kin sedai kilum kiba jrang tasam bat kiba ima bat kiba ila ban le kiuru kine kilum ki de artat kiten rai jang ki lai teli kiwa kiba kraw nam jang kari India kata kawa Brahmaputra kawa Ganga bat kawa Indus Syusyuru hakabai de baka jinglikio ki breu syakite kilum layatho bahado kumba shispa san phawut ki mensim breu kine kilum ki labam bat kita ki breu ki layap hakipor baki letmu ban ki syajrang kite kilum